Ha ka kitab juga jingmayan jing farsi katba u sembur udang mare step amble yasngo jing sawa jing sembat mari yasngo kumta ulakran kumne sepang jong kata ish kasi internet kita sim ish ngapa ira menuru ish saka sur ka bagi paru ni gaji sotyang gaji so internet oh siya menin kenrat menin miet showing lekya ab tha ngam puli bible kenrat so itu khat pi ta phin lem no phin kam no hoi kenrat bo có miệt rồi đúng ta ka la biam ni da kam no ola kam ne sha phin ni thia man ta phin pulina ka gospel kat ko Matius kalau nang ka ban rio kat khot ka ba arsan do balai sa na malaysia nak por ba ni lekas ni lekas tak ngaran ban situ ka jaka ting ni yok ban selok sepang nak tu ko bentai tất cả kenrat sepuluh ka ba kan mau ban pulih mah selain kenrat kerma bi ana ing tu kena Matius ke gospel kat ko Matius kalau nang ka ban rio kat khot ka ba arsan do ka ba life sa absen dulu absen deh kena tak kena kerma bi wah kena ta semua ta biru đấy sao cũng tu ngạc lẹt đấy sao cũng tu kerja yang tekan mau sih kata Are, kadu. Nak ni? ada kado sana kum ni Pi jubak kli jangan sa. ya pi tengah atip pi ngate ngawan tu bersiwan Kajing sarang tangkat lang rum lang. ha pi dah siap te Lipam kursil. kau nggak sekerja nak sai Wah. Pajak kalau saya. So, jangan tidak news capsbet. ani soma ban tangba kum nak sila bangun marwai sini Ngalah het dah. Opi, tengbangan mbak Ipa. ipa long Beli kah? oh pi melelera Oh, Ipa yang banyak situ kerja kabel jelek berbah. oh mentah Oh, atau ya kata enak. ya dah teh kaduk naduk kena besi filak poy ni San beji eh. Pina aduk san budget teh ngam langit pi teh sibet pat finish ai Jangan pi dia mah teh hayang sibet bun kam mah oh kan. Sampai bubun habla. teh kita basmat mah Empat. ngate tang man thok jing thok ai ndak kasih Pak. Lawan ni badu. oh Sulaiman kadu tala i thaj ba man ta te balu i lai thaj ba man ta na su tai king rat tang ba pangat kamet pat hot ka jakar ko ba itanan Tepa, nakal nang ngoy pa mentapa pen aja kayengi. nga sarai balu i tip i kata pan ai jawab na mar nga lapak kuliin nan niat kenrat ngam ken mau su pi na bangan puliru komplit pi kenrat Ni pite tang kakalat bat. te kadu ro te ina ya pelom tan te subatai nga kai ka ba fi mana pot suwan na te ka jaka i jing salat i jing khlai yo oh hoi kenrat menete ngai i kisim ki ba compare ba bergorokom pak jung kiru bas ngotonat bas ngap pangam pujui kum kita kijak sem menu menuru te malah ti lepas hi kata mar pa keladon hak taka jing puli ka ba
apa ban pulih finin niat tôi kaluin pulih ni ka bentar naka gospel yang Matius kalau nang ka bahan Rio kat ka ba arsan hadu ka palai sa pulih na Na em tu boleh. Thì ông tay ngao bơ bật là trong phát. em tu kam ni naka ni ka gospel Matius kalau nang ka bahan Rio kat ka ba arsan hadu ka balai pusah. Namar kata ang happy wat kuslay la ka jing em ka ai ka ba phen bam la ne ka ai ka ba phen di lam ne ya ka met jong phi ka ai ka ba phen kup tu khni tho ya kisim banang ba kim ya bet lam ne kim ya at lam ne kim ya lum ha ki thial hen rei pen ban ukpa jong phi ha ba ha banang bisa ya ki phi te phim long ki ba kham kor sibun unu te na phi haba udah kuslai ru upla pentam sipru ialah karenyang belai kuslai syapang kabokop ru tu perkat de kitio lili karing kau kanu kiman bha kimtrei lane kimther hendrai ngong hapi bawat usulman hakaburam jong ubaro omsiam lakup uwei nakine ada ublei te upen kop komta ya uho ringkau uba menta ulang lasai te labrat ha kalawarding kabakat nutam ya phi a phi kibaret kejengat namar kata wat kuslai da kabaam ke ai bangin bam nane ke ai bangin di nane ke ai bangin kup na bakin ta ki ai baro ki jantel ki yawat na ba ukpa jong phi ubah beneng utep bepidan kam yakini ki ai baro henrai pen yawat swaya ka hima ublai badya ka hok jong u te yakini ki ai baro ansa ai lang tam happy nomor kata wat kuslai na kabenta kalasai na ba kata kabalasai kan kuslai na kabenta la kajang ya kasni kabyang la kajang kabasni cho kom na thai ba That hi thai ko pulih kot ne la thai ba la kai skip thai ba ka skip oh to te ba du tarai fila yo sngo phang kan ka jing pulih te kai pat ka ba ngat kai ka ba pulang phi menta pen so kuslai na em haba menta phi kan mau pat ba phi laklet ban pulih ya kai ka bala pha pulih phi men mi Nó hỏi cái rát anh là slide phá vì bên này mà sẽ cầm ao cái bằng laklet em mà bằng ai đủ lại chú chân đi khổ sẽ cái đủ thăm một khát em ta cái này to te kan ne kan nong hang ni Yesu hikai sepang ki jing kuslai te pitip nakadau belai uang wat kuslai ha ki jing em pitip ya kadau ngata em cái nào belai Yesu uang wat kuslai ha ki jing em ka kentin kuslai ke bu jisu la keren hang ni ke de ke bola sim ne ka kentin grek mi merem nawo lani mi merem na ha ka bakani ka kentin ka shumut bed kanu ka jing penwet ne ne ka jing putot ne ka ne ka ba tan ba kring ye ka ban plet jumut ka aka pat ka bam de ban plet jumut ne ka distract ka bin ong ha ka kentin parain dan sipun ka jing kuslai ka jing im ka jing ubreu hani ka sla ka kendau hanrai kani ka jing kuslai ka bu jisu ukren kadai ka ba ja salansar jang ka pathai baro kat kum ka jing pule kai tho ba kani ka ka bu jisu ai jing ka ne ka pharsi kadai ka badan kam ha ka jing im ka jang ubre ba balawan ra ya shibun ki jing kuslai hai babon ki bre ka ba imani setlak jang ka pathai memang ka dau kan bau ni u nang kai usu tho bhas phang kan sakran kum ne skini ro arngot
ia kena kakang hati lai bentah koma ke jing im ke jungi ki brio ke dan kam ia kini ki bentah hi ben kong tolong ka bam ke di ka baar ke le ka kup ka phong ke jungi balai pan ke le ka yeng song yang sa ke jungi klem kini bun na ki brio ki hap aka ka jing slai ki babun jat bun rukam bat peniru kini ki por ba menta bun ba ki brio ki don ka jing slai haba ki perkhat sepang ka bam gedi ki perkhat sepang ka kup kesem sepang ka yeng song yang sa bat ka jing duna ni ka jing pembiang jing kini ru ka rai ni ka jing slai ka pen kelumar ya ka perkhat perdan ka jong brio bat teng ubrio ule ya ki bampoi perkhat ru ke ba phim sung pilti na ka daw jeng kini andre charla ka taru diskus pat uang kumle wat kuslai ya ka jeng em wat ki kuslai ya ka jeng em namar na ka benta jeng kini ki buk em bakan jado namar bakan ne ka jeng em ka ba uble uai ngi ka khamkor sibun man ki bakan japar sai Pa, kanya kamu bangin dan kamsu ban trelik ta. Kajing keli ke bos tanat kita. Halingan ong. Pat yo ikan ni kajing mut. Bangim dan kamsu ban lek trelik kita. Ubrio ban biang ka bam kedi. Ubrio ban yo ka kup kesem ka ba itanat. Ubrio ban yo ka yeng kesem ka babiang ka bebet udan kam ban lek trelek ta bat udah don kam ru ban tristam da siti asal pol saki ka ba si nong tsasalani lanong ka balai khat ka ba sipho ko angkom le uno ubaman ban tre wat ai wat ya ka ba ru te rei ha ka jaka ba ngin kuslai ngin yai la ka jingai ha ublai namar ba ublai hi unsapen ya kendu ya kita kijing don kam ke jengi la kata kijing syana bas kam ke jengi ha ublai unya pen kendu ya kita kijing don kam ha ke jing em ke jengi te badu pi le singan ai ko ka jing nuksa pila imu pila perkuan nang te pi kisu tio kiskut ki badan haki jaka klau betam ento bapu ini ki por wontan nak jing oslam hatu pila jo pakhat begini sentio ki julek ai sebo mai la de lani ki julek ai dala de la dia ini ki ai kendo dala de la dia Em pikiran. Te kedua pat. Mana keperluan ni nanti? Ni kisem ki paher ai bahasa sunyi. Mak ni asngau kisem ki bapak sultanat. Halo dieng. Atu pijak perkat. Kini kisem ban biang ka pam kedi. Ki julek rep lek riang. Lan ni ki julek thong lek tam. Yang pipa. Kim julek am ta. Mendapat perkat. Kumno kisan ki pelung. Kumno ni kisim ki biang ka pam kedi. Yo ikan ni ke jengmut. Boleh bolong unong tau ke jongki. Penbiang pen kendu ya ke junglan kam ke jongki. Kan utam lai yang iki beliau. Te tolek mentakan ni koi kam. Tapi itu sentiau tai. Tapi lem này lệch thịt mar quay sentiau nang tai. Tôi khát đốt lên lăng.
Tuh. Itanan em ni sentiu. Iterat hakarat oi. Tuh mentah palek kemana. Thut no ini kidop sentiu iwe. Berat semaran. Oh gitu, berat semaran. Tuh. Tuh mentah pat. Tuh lah biang. Tabat itu tening. Mentah pat itanan em tu sentiu. Hakarat. Oh, itanan su. Ti lalau belai. Kat ni uperkat. Ban penkup ya ke borom. Dakan ni ke jing sanat yang ni sentiu. Ubah pi mentah, pi put iwe. Kat ke bapi man. Bat pi berat pi yu taruh. Te kat no tam lagi ke jing em ke jing ni. Ni ke balong ke jing thau ke ba koror ke jong belai. Ke ba ublai hiu lasna hakador ke jong o. Ka jing em ke jong ni ka kham koror ban ya kisentiu kiskut ban ya kisem kido bat kiwe ke jing thau. Te namar kata ka jing ke ba nadu katerlong godak nut ke jengi kadon kambhai nge ni kepor pamenta nginya iya kan ni nginya ni ke jing ke jengi la ka bor bat ka jingklan ke jong blai ha ka jaka ka ba phin kuslai philek kamno phiwat swaya ka hima ke jong blai bat ya ka hok ke jong lada pilale iya kan ya blai un ai ya ki ai baro ak em jong phi bat nang ta un les kumno un ai tam bat ya ka ai ke bom poi perkhat bat un ai ru hakapor ka ba phi phem khmil ti kan ni kalong ka jing pensya nak tien jong blai he ka siti jong o asulpol sekenang episas kalong ka balai ka dekat kebar po. Tikarat kemud nyim dan kam chua ban perkhat nam ta kala chai ne kumno ne karat. Ka dan ka jing sutuk bakla syapang jong kini ki artli ki kemtian. Ta nomor bangi dan ki sibon ki ju perkhat kamut kam thau banga ping la kuslai. Perlu ai te ke bo perkhat perdan hanga pi ke bingin perkhat nam ta kani perkhat kapai. Hari kamut pat bangi kuslai. Habang dan kijimut perkhat ki babon hapo jang pe sakana ko padru tanamar bangi susi kamut bangi kuslai himat ni baja ki susi khamtam abadan menu bayap hanrai kamut pat bangi kuslai na ha chikem Kamanya usiar perlu lada ja bangi susi kom susi ni ko perthai ka walam sik jingchat lada ja pat bangi ni susi barka ji susi jangi kada ta ji susi baru blai bang ka tin ki jong try Pikir dengan jikreman ya kajik ibjeng ajak pina maka jik susi berbelai ke walam cik jing kela bomot kan baga jik susi cik ni ke pertai ke walam tang cik jing cat bai dan orang ke daun nun kai usakan komunis kini pro angut hagan kurukam mot yo ikan ni kajing mot kajik macam fi pecane uji sukles klem ong wat perkhat ya kala syai lai wang wat khuslai ya ke bala syai ban perkhat ya ke bala syai tolong kebetulan kam ke jing em ke jengi tolong kebetulan kam ha bengi perkhat nam ta la syai hanrei wat ai pat ba ke ai ke ba phi perkhat kan long ka jing khuslai ke jong phi nam ta la syai kan maru ikan ni ke bai wat ai ba ke ai ke ba ban khia ha ka jing jong phi ba man ta kan long ka jing khuslai ya ka bala syai pat namar ba ka bala syai ai kan khuslai ya la ka jong tengah tharai layo ka jing stu lo tai benta Ka tengah stu kana te pe kapor kala ya skmat tengah tharai khadur la thangan he malah la kai skip lawan tu mana tinginnya kam no
nyalik nak siang kenang ba ngiok pat balik tri sekiwi pak jing tri yang sama siwi bentar kunjuk ya nak Ya, duk. Ini. sim ni kalau skip yuk kelat So, duk tilak keruk keporu. Malapkan palat man. dah pun setengah penbam lo lau lo syau Tadi. nah kamu lah So, biang deh. Duk. dah beli dukaan dah beli lakut Kerban biang beli mah. Duk. Kebam sau tu. Ai ban kuslai ka jing im kadai kapop dan nama kata Jisu seong wat ka ketin wat ka yang yak hukum wat kuslai ka jing kuslai barabor ka penlang wer ya ka hukum perkat ka hukum perdain badi ka jing im ka jang ubrio ka tolong jang kuslai baro kadai nama ba ubrio la ya penno ha ka jaka ya kaban bo you play hashwa kila bo iki bekerja dok ni mi ang tempreng belong materialistic hashwa ban ya kabaki bo you play jisu hikaya kan ka parsi bangim dai ka bang slai iki bekerja dok dari mana dia usaha nuksa dah ka bo sim ya kisim berkemjuru ya kisim tio lili badan ha ka pentor u play la bo renti ha ka jing thau jing u baro kini kan do ka jing kam jang ka jing im jang ka do ka jang ki dan gi ba ong ba ngemla ye ka bangan im klem ka jing kuslai han rai nyar pat pensem ba ki ong pat ba tidot ngamla ye ban im klem ka jing ngat ka krin jing bai ong to ya da ka jing ngat da ka jing e de man ka daw kan bu Jesus ong api ki barit ka jing ngat mangai ba mga pinya kwa ya ga bangin lat no ana kita ke jing kuslai ka jing im ada pi kwa ba lat na jing kuslai ka jing im ko jang pi pertobo de ke bu Jisu u hikaya ka ni ka parsi ha ga bu ong wat chwa ka hima ka jang blai ba de ka hok jo bong wat chwa ka hima ka jang blai mun bu chwa yu blai ha chwa ba jibo ya ka do ahmat e wat chwa yu blai ba blai sa ailang tam happy sakwai pat tapi kuat ibu penlat nak jumpa selai. Akan tu ia pi, bapin kiar ia kebun pelut por nak kibri kibi tu khana kibi pelut por betang ia keba kini keren kini khana ia kejumpa selai ia kejim. Mereka kita proba pengnong keba kat arpusan keong kajing kia, lingap nong kajing kuslai keba orang keba bil pareng. Kajing kia ka donut ubriu ka pendor ringkung ya ka handai ka keten ka babha ka pen kemen ya ka lada jawab pila pulut por berkibriu kiba itu khana betang ye jing kuslai ka bakhado ma phir pin cha ba ma kata ka khana jing kuslai ka jamke namal kata dia na ka ban pulut por berkibriu kiba keren betang sapang ka jing kuslai ka jing namal kan ni kan pulong pi ka ba pen yo lat na kita jing kuslai ka jing im pitem ne lada pi ai cha ka jing kuslai am longkom ba pi artati ne ka bor jaga jingla ka jong ublai bo le iki e baro ho let's say pi pe ak saudong saukun jaga jing im ka jong pi i kumba ka jing kuslai kan yo ye ka ban ngut li telan ye ka jing jong pi ha ba pi pe iki kun ki ti jong pi ha pi pe let's say ya ka jing long ka jing im jong pi ha ba pi pe let's say ye ba yeng ba sam ki jong pi lan ya ba pi pe ru ya ki kurim ki jong pi let's say pin kuslai namar ba kim simlong kumba uplay ukwa iki bikin long hanrai tu tip shu try maka kti juk lek ong ha jing tho jing pol pil nong ba sao iki baro tip shu try la tip shu try utrai on IP ya kata ka jingsuk ba palat lem ne ka jisampang ka ba manga pingom la ban batai ba kata ka jingsuk kan nya IP kan sik ba pin kermen ha ka bor ba ka jingla jong utrai andwai ne ka por ta champi try ni ka po ba ni ka kalimat ke bamenta ni diwai ni ka benta try ji ni ba page ni viewing ko try be ya ka video pelongin ko try upload ita shukri jame i budget ko try be ya ka ban kmet e khamat ka jing shame kharang ba try ki por upload ba ka jing ko slide ka wan ni ka banyale ka gm ka jing i maya try be in yang menyale persya ko try da ka bekermen ba ka bangit scam ba ka bo ya ka jing shana ka batli ba pura ha mi ko try Pangala tuai ko try ka ba me upload menyarap hai kita jing kendo ai jing shem ko jing min klan jing ko try upload
Kenang ba atrai kata ka perthai saudong saukun jong i kan mi jeka trai i ka bakan bam do i ka perkhat ka perdan ka jong i king ko trai ablai yai ka khu ro ai ka jing i trai bi ka ing ka sem jong i trai ne ka por Singapore king ko trai ha ka kerteng jong chi skwes bana nas ngi doi ngapan amen ublain kur khu ya pi ta de bi da sem yang pat sa hoi pa ka por long bla kur khu ka teng jong chi so amen